Kum ka jing persya ek jing pentrai kam jong sarkar India ki kendon ni ki rules ka Citizenship Amendment Act CAA arjar khat khandai kala penlong ka seng ki samla pulie ka than stai lammi ngi tang man persya da ka bayaki hamadan ne Surok Hynrei ban Leit ban tiet ka jing khang jong ka yeng ka shari ka bari ka khle du ka Supreme Court kani ka seng ki samla pulie ka than stai lammi ngi ka bangi tip kum ka North East Students Organization NESO haka khat pratari ulber arja arpusaw kala Leit ban ujo da ka dorkas ha yeng ka shari ka ba khli du jongkari ban kerpat ya ka ban pen sange trai kam ya ka Citizenship Amendment Rules arja arpusaw nak ban ta ban pen trai kam ya ka Citizenship Amendment Act arja khat khandai hapo kari India Haka khat khandai tri ulber ka yeng ka shari bahe du kari India kala pentip ban Bishar ya kini gi jimu doi haka khandai tri Ïaïong arja arpusaw bat ka yeng ka shari kala phiaru la ka jong ban shong Bishar ya ki jimu doi ki bedai jong ka than stai lam ingi kari India lembat jong ki jilla rithor ka India ka yeng ka shari kala thong yo nong sat an ka AASU bat NESO u Ankit Yadav kum u nodal officer jong ka than stai lam ingi Hynrei uyathu baya ki jing mudoi ban pen sangat trai kam ya ka CAA rules ka yeng ka shari kala bu ban sa Bishar ha ka khandai trai Ïaïong arja arpusaw ji kalong ba ka Supreme Court ne kalarai ba la khandai trai kandi ga hearing ne benta ka sti di ha ka jo poru ka Supreme Court kala phya ya ki case bade jo North East kum ka Assam Tripura ma ki benta jo North East ji ne gi wei pat jo ka India Ibu kawe, jadi yo poru Supreme Court ka thong ya u Ankit Yadav bade u advocate juga asu badaso kum nodal officer de betaki petition jo North East. Jadi kawe ru ka Supreme Court ka ipor ya ka sarkar India hadu shwa ka khandai tarik jong April baru jubab halor kita petition bala file de kibriyo avere persya iki rule jong ka CAA. Pilit lang bit naman ta kulum jong North East na long bodon Pacific route tang jong Meghalaya. Ya ngi na bit nam ka NESO North East bro kowe kan. Sudah la kajong. Jadi NESO ngi represent la kajong. Kani kalong pan ban exam ya North East bro kowe. Oh, gani pan ban exam ya North East bro kowe kan. Next hearing kani Tarik. Next hearing kani Tarik naman ta ka stay. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya